kubor ka Bthei TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan so po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas cam bat bidor. Transformer jong ke Meghalaya Energy Corporation Limited ubadan hapok ke Shillong Umlyngka oper Shillong. Haka laitrik unok pra arjar arpo ulap Bthei Kynsan haka por kumba Henry bejitam AA janmit bat ka jingkelang jong keding kala penra mensim bat kala pensyep tingru hadu kata-kata yiki pajba kat hadu ba amdan syu mano-manoru banut ban lektor sajan. Henry Daytat andalawan kipulit jong ketanat Fire and Emergency Services balala ban penlip no yakading kabala kelang bha ha uniu transformer. Kajingplo jong uniu transformer kadai tang namarba ula khamrim bat donru ha pedeng kajing thud. Nakaliang jong ke United Henyo Trap Movement Upper Shillong kaladawa ya ketanat sam boarding jong ke jela bakadai ban ptha ya ke MEECL ban wanbu bujuli no da uwai pat u transformer u bathamai kenang ba anambo ya ki pat ba nong song snong hapedeng ka jingma bat kabala ru ban yalam sya ka jing mensaw. Nilap ini ka jingplu jung ni transformer ka ba la pensong sir ya ki pat ba makham tam ko wai ru bu ni transformer wadai berem tam makham tamban ka por hi usja kumne ka jingplu ka jing mo ka jing short kumne hi te ngana kaliang ka seng hi adawa naga sarkar bat naga MECL ba kinwan ra no do wei buthmai kin pandai do wei buthmai om su du ni bikin repair su du ni ju ubrem te makham tam e ka balong ka banikong e nga batai shay ba lada kampoi hi ka kabor flip ding kampoi kloi na try kan wara e ka jing mensaw po ka dong ka than mo te kabar hi kalong pan ba nadawa ba kin pentrikam no kam kloi hapo ka stio kin wara no transformer bathmai kani kaja buntu hi kapor nreu bache nreu tam te ki wan naga bor flip ding hi ka fire brigade dan bok no baki poi no ki fire brigade kan jing sisa kan wan ra ka jing mensaw mo